Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw sanrin rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Satang arsngi kata haka khatsan tarik unailar arjar arpulai shua ba ka jilla Meghalaya bat kari India barak kawai kin rakhi ya ka jingyo lai lot ka ba hinyo pun riu snem na ka jingsan shar jong pareng ka All Meghalaya Dancers Association haka khat artarik unailar arjar arpulai kala ainam ai buram ya ki klawait nong yele lai lot jong ka jilla Meghalaya ki ba kentup yaus tirot sing siem ukiang nong ba bat upa togan nengmenza sangma da ka ba seimadan ya ki nong ruai bat ki klor nong shat ki ba tibet ki ba ladon mentah ki rensan yakop ki ba per ki ba lalong hapo ka jilla bat shabar jong ka jilla u nong yalam jong ani ka kenhon u ba kit bok thaba ulayathu ba ka ni ga dei ka sien ka ba lai ba ka All Meghalaya Dancers Association kan penlong ya ka jingrakhi jong ka sngi lai lot gari da ka ba penlong ya ki program ba per ha ka leng ka sorshalong Kalian ka All Meghalaya dan sen dekat bat kini ki members ki student 4 Juli moi kani ka pre independence dia. Dari mensiapa dengan ale kani ka jengket mau ye ya ga ri India juga. Nikong ile suai kani ka salam India. Kemudian ka jengket mau ye. Anak bentar kami marial anak ka India juga. Ni juga hakipor sistem arajar kanyau. Pelong dengan kau ka program charity baka awal mengai award kebangi lek buruk yaki sipai kiba sisayap untuk Kashmir bat yaki Meghalaya Police kiba Presitom hakpor kejing kamtam na kentaki traffic baki crime kiba yada bataka jing kipun di kijing sini hopo ka jalan Meghalaya jini tidak kejing dan jadi ki police mo kaya da jangi paiba bat nakan maru ya kai gaba kapor ba gajing jah ko Kashmir katno ki sipai India hijab hapo Kashmir hauskan arja kanyong na perlong dari program hadian arja kapra ni perlong yang ya kerteng hi ka salam India season 2 hang tiru ki perlong ya kawai ka award ni perlong ka award da bangi ai burom ya yakin ki bagi disabled person ki bala pendep ya ki graduate mo ya ibun bagi ki disabled person ki bagi ba lanang la start de ka first ke bringkong ke bangi penlong ni dani ban I will see nam ta ki disabled ko yaki ba ni da samru ya ki jirap nam ta ki ni ki disabled nak ki longye ki baduk ke bentapat jadi ka sien ke ba lai kaba bila sim yang taka lenti kepada kebalai kebalong ba min sim yang benta kalong ba ko kadak ban ken mau ya ki rep rau jong dari India bat ki rep rau jong ke jalan Meghalaya hakipo ki bamiswa ki balaya ne banyakun tinge ban monra ya kata de jing lai lut nak ki jong sipai pareng bat dei limba gani dipenlong limba gani ka roadshow limba gani ka entertainment bat limba ki jingwai ki wadai ke bayah habdur bat ka dari India bat ka jingkan mau itu ya ke jalan Meghalaya limba ka jingwai